ya kani ka press conference mentaka sengi ban pensyai halor ka jingmi ki jingkren serum seneng haba ngaya rungyeng apo ka konsensi apo pertemuan konsensi bagi ong ba Rocky umumi election handrei mentaka sengi ngakwa ban pensyai pajba kamtam e ki nong song snong jong ka penthor mukra konsensi banga ubak Rocky hek nga pengkre e kani election mansawan ho arajar arfulai kum ukur tong jong ka penthor mukra konsensi but daga jing tibru tiblai hi baga jing shet ham laya shrom seneng syaki area ki bafer kum ka nomor song golfling ka siap mopat langgerding bak nomor song te ngapet hadu mentah ngayo ka positive response but kumju hi ngade udukot jong ka NPP handrai hadu mentah ngampat rung official but let's say hakini kisngi hi min nga baki pajba jonga ki nong kersan jonga min rung official no hau ni benai banwan kumbang la benrap last election ru hanga hi ni ka jingmi jonga kalong ba perkhat nam ta konsensi hi aku aman i karoi ka parta kamtam mengin ai bor pun kambor haki longkumi ka women empowerment ka ba kalade ka por nam ta ki longkumi ki ba amde mengin chu ki longkumi ngin chu aila tam begin song hatang komna saja bakin pet ya kami yang kamsam hendai kelade ke por mentah bagi long kumi kelade ben mi saka platform kaba kila ban build up ya ka no kam ke jongki ka bai dei ka ya ka imlang salang lala ka dei ro ka po kam sinong kam thau ne ka san perthai mar play hi mentah buat ka sarkar India ro mentah kadang ilek ban jit ya ka long kumi kum ka presiden negeri India tingi ro kelade ban ailat lang ki long kumi de kamtam ya ki kon samla jongi mo ki ba hagane ka state ka jongi hi baro ki nomi khman bun kim je kan chapang ka jing jele jong new drugs ane bele ka daw pelong ban yi khana samla bakin ya poi di drugs nomor ba mdan kam dan jam ta mdan chu kata ka jingit kliat am ta kon samla hi sibun ki jing jing kon samla tadi nak kata daw hi ngaru kum tau wei somla rang ba ngami hakani ke jeli mentah ba ngan persyang de ibot ibarat jonga kat bangala lara ngapoi sya kathong ngin perkhat namata ki kon samla jongi kumno ban pen prat lenti ki tang itahi